Naba utrai ulong ubabha bat kijing isnay jong u kine junam long balakerku yaka kerteng ka jong trai ai kublaya pi paro such a simpat haka kerteng ka jong jisu ubalong utenrai jong ki jing isnay ki jong blay paro kamangimat haka jing im jongi bagi duai bau blay un kerkuyangi such a simpat da kajing pensyak skor jongi ya kajing slot naga ketin ke jongo ngin teng ya ke tim haka jedai bat ka series ka manglasdang naduk ka ni ka sonde ka baladep ka tim ka bala pensyong nong rem haki kentin kiba utrai ula kren haka jing ito pau how apostol Paul menbau don haka nongba Kren bat la record yang kane ka tim ka bangin pelik jungot haki jing to ki jong u Lukas haka kitab ki kam ki apostol kalanong kabakat pra kerkot kabakendai ki kam ki apostol lenong kabakat pra kerkot kabakendai ngipuli ya kitu ki kentin kiba utrai ukren yang apostol Paul kiba ong what Sheptieng to Kren but what Sngap jar kata kalong ka team jongi haka ni ka series ka pamenta what Sheptieng to Kren but what Sngap jar ngila pelik jumut haka ni ka sonde ka beladak syapang ka jingjia haka nongba Kren haka jingadai bat ka jing syakri ka jong apostol Paul kaladon ka jing elek persya naki jiu ya ka jing elap ya ka jing hikai jong apostol Paul kabayadai bat u Jisu ubalong unong penem jong ka pertay apostol Paul layat ho yangi wala pen inya wala ai ki jing hikai haka sanakop bat upen syai ya kaneka nongrem jong ka jingat Kristan hi bau Jisu ulong Kris Jisu ulong tau balas le jong blay bau Jisu ulong unong penem jong ka pertay kaladon ka jing persyak ka bajur naki jiu yakani ka jingalap yakani ka jing hikai ilabanong yaka jing syakri jong u apostol Paul haka nong ba Kren kat hado baka pelong yo Paul banong yaki jiu baka jing kit klik jong kata ka jing persyak jongki ya ka jingalap jongu kan long halor jongki but apostol Paul ula kut jimot wat hapreng kata ka jing persyak ka bajor banam sange ya ka jing syakri handrai ba un lek syaki gentle pan yalap ya ka gospel ka jong Jesus Christ what Sheptieng to Kren
Wat Sngap jar. Wong utrai yo Apostol Paul. Hapreng kata ka jingyang persya kabajur. Jong kiju. Ya ka jing syakri ka jong. Ngila pelik jemut. Haki arteli. Kisembok berkat. Hakani ka sonde ka beladet. Tongin penken mau yaki. Haka jingedai pat kani ka tim. Habau blay uong. Wat Sheptieng. To Kren. But what Sngap jar. Kapan iyangi bangi don yo blay. Baayangi ka jing so scam. Ya ka jing don ringkat. Jong u bangi. Bat haka jing syakri jongi. Bat ka baar pat ka bangi la pelejot. Habau blay uong. Wat Sheptieng. To Kren. But what Sngap jar. Kateuru. Bau blay u ai hangi. Ya ka jing so scam. Bau un ai. Kabor. Yangi. Ban pendep. Ya ka jing kot juga yangi. Ya ka jing syakri. Kabau la ai hangi. Haka ni ka por pat. In pelik jemut saar teli. Kisembok berkat ki bedon kam. Wat Sheptieng. To Kren. But what Sngap jar. Kabaningkong. Kapan sotho yangi. Tangi don yo blay. Baay hangi ka jing so scam. Ba ula. Ban ple. Yakalat kabatamay. Haba kadon kajing kanglat persya. Ya kajing em bat kajing syakri jongi. Ublay. Ubalak ban ple ya kalat kabatamay. Play. Ubalak ban ple ya kajing kang kabatamay. Ya kajing em jongi. Bat kajing syakri jongi. Kumta kalalong yo Apostol Paul. Habaka kang kalat yau. Hakata ka jing syakri kabaw na sedang haka sana ko. Nakita ki preu ki batip ya ki hukum ki batip ya ka niam. Kita ki pailang jiu hakata ka por. Play play pat da ka way pat kalat. Play ubangi syakri. Play ubaw Apostol Paul syakri. Ulong play ubam don hau kajing kutlat. Wadada hakajing yo ijungi kum kibriu. Kum kajing kanglat. Kajing penkutlat. Henry play jungi. Ulong ubala ban play kalat kabatamay. Kum takalong haganong ba Kren. Hakajing syakri jong Apostol Paul. Layat ho yangi. Bau Paul. Ulalay no nangta. Paul uklem. Jong sa. Hakataka jaga. Jong kajing yang persya. Paul. Ulalay no nangta. Ong kaktien jong play. Ulalay. Siya kaying. Jong utaw Titus Justus. Kalong kabapala ban yoi ya kajing plelan kajong play. Habag away kajing kang kakang play plepat na kaway kajing kang. Habag kajing kang jong kasanakop kakang. Habag kijiw kipersyang ban kang la ya kajing syakri. Play lelat pat yaw Apostol Paul pan ay ya kajing syakri namar ublay ubangi syakri haumdon kajing kutlat uple ya kalat tumay uple ya kajing kang kabatumay laringin pulib ha ya kato kabenta ya kaba ngelajit
ya kan ka team hakan ka dong ka khat pra ngin shem bau tau titus justus ulong hi ubriu ubamane yu play walada patip yu jisu kumunong penem baru try laya thoru ba kaying jung u kadon hasanda hi jong ka sanagok rabangai kidon ki kep haga jing jongi habaki wan ki jing persa ki jing kanglat yang iban ya syakmat haga jing syakri tongin tip syai yakane kidon kilat kelenti ki bau play yangi teng wat hasanda jong kata ka jaga jong ka jing yang persya kabagi kemat jong ka do jong ile si kim yo i kumta hanrei play jongi ulong play bala ban le kamba ka yeng ka ba hasanda jong ka sana koki kalong ka yeng ka ba play ya ka la ya ka jing syakri nakabantau apostol Paul play bangi syakri ulong ujo manhanin manta syabam jukut play jong ki jing play la ke batamai prabangai haga jing ya lanti jongi haga jing syakri jongi ngini kendo be ya ki jing yang persya ya ke ke bangi syakri setan pendon kam ni kilat ki baharukam ban kanglat yang i ban pendep ya ke jing kot ublay yang i dai tongin tip mangim dai ban nok man sim ngim dai ban shong sa haka jaka jong ka jing nok man sim haka jaka jong kata ka jing yang persya kum Paul ire ban sim yo mau jam ka jing ngai ban ya syakmat play kalat baru play obadon ka por ban le kumta kumau lale ka por jong apostol Paul udang yai le haga jim jong pi bat jonga hadu menta ni syakri yo play wa ong yangi wat Sheptieng tu Kren wat Sngap wat sange ka jing syakri jong pi wala ka jor ka jing le persya namaru play ka makum kata ka por ka mangi kumala kanglat yangi lapan Sheptieng la set ya ka sentur jong i banginam Kren ya ka jing sisa mre kata ka por uplay ya ka jingkang ka batumay pat bonsin kata ka jingkang ka batumay kadon hasanda jong i kabangim jupo berkat bau blay un ai ya ka wepat ka jing syakri ka bakam koridor shosho haga jing jong i to blame yarap jing i mangin so tho syai ya kane mangin syakri yo to blame wam don jingkut la dah bagi jing yang persya ya ka jing syakri ka bau lakhot yang i kata gamlong setia ka bakut jong ka jing syakri jong kan long penban ki jing yang persya ini ban yo i ki kum ki lat jong play penban ban yo i ya ka jing syakri ka bakamba jingkang ka ba un play dan wanra jingkerku syaka bertai wat Sheptieng tu Kren wat Sngap kidon yo play ba ay yang iga jing sosken bon play kalat ka batamay haba niya i kumbalakut lat ka jing syakri haka jing imjongi kabanta ka ba arpan ublay ubaong yangi wat Sheptieng to Kren bat wat Sngap ulong blay ru ba ay hangi ka jing so scam ba ula ban wanra ya ka jing penkendo ya ka donot jong kito ki bangi perkat bagi long ki bamla
ban song tho ya ka jing shakri ka bau blai kwan yang ni pai pa ya ka jing tho u Lukas hakane ka kitab ki kam ke apostol haklen long ka khat pra ni shem hang ne bau blai le ya ka kamba ka ba krau habak la don ka jing yang persya habak la don ka jing khanglat ka ba kum kata da ka jing yang persya jong ki ju hadin bau pol ai ka jing shakri ha ka sanaka u blai pat u le ya ka kamba u pen kelai ka donot jong urang ba nong yalam hi jong ka sanaka kata kalong ka ba pala baru blai jongi bon sin ngi perkat ba kajing shakri jongi ka bangila ai hakano ka jaka hakano ka por kala sabai habadon kajing yang persya handai to tips scam ye kane what happening ka bakum kata kajing ya lanti ublai ula ban penkela ye ka donot jong ki kato kane ki briu ki ban iPad kajing kersan ye kajing shakri jongi mano ba jumpa berkat Paul unam la modur bahaba la kanglar ya kata ka jing shakri ka bau ai ka sana kau la yang persyaru da kita kibriu jong ka niam ju ki baka sana kau ka dei ka pedeng jong ka jing shakri jong ki hanrei nang ta pen ban blai ula ban wan ra ika kamba upen kela ia ka donot ken jong ta u Crispus laya tho u Lukas yangi unong sen syar ka sana ko la ong bau langit how try Jesu ndai tamo u lembat ka yin jong u baro ka wei prabangit talay ngim day manok man sin mandut jikanen haba wan kijing persya ya kijing shakri jongi namar teng nakata ka jo ka jaka ublay udon ki briu ki ba un penkelai ka donot jongki panlong jingker khu nakabanta ka jing shakri jongi kumta kalalong yo Paul hakan nong ba Kren bau tau nong yalam kasanakok bat ka ying jong u kelangit how try Jesu ndon ke eke bangla ba do blai jongi nakajaka kabang ngimla ban modur bakan jaka kamba baru blai ndon ka bangla u blai berbor u penlengo yangi deki kam ke bakrau jong u naki jaka jong ka jingkut la nakajing ya lenti bangi perkat hang ne kalakot ndon jingger khu lasap kajing shakri jongi kam sabe kajing shakri upol haga sanakok kakam sabe kadon ka porbo playpat upen tray kambi kata kajing shakri ka bakodor upol anwanra kajing penkela ya kadonot unong yalam jong kasanakok prabagay ndon ka bamla ba do play jongi iniyat syakamat ban syakri yo try ulay utray yangi ya ka jing sotho syai hakaman sim paula ban le ya ka kamba ban penkendo ya ka donot jong kito ke bangi perkat kim don ke ka ban ai man sim yangi ki bangi perkat kim don setia hakaliang jong ka jing syakri jongi bat ublay ndon ka bamla upen kendo ya ka donot jong tau Christmas deu jo ublay uban pen kendo aka ayom ka por jong wi daw man sim jong ya ki nong yalam sadako pakin wan ra jingkerku ya ka jingalap gospel pada ka jing syakri ka bau blay lakon yani
To belen kerkuyangi. Hagani ka jinga slok hagani ka por. What Sheptieng? To Kren. What Sngap jar? Amang isakri geng. Ya oblay. Jong oblay jong apostol Paul. Obalong jo ya ka jing sakri jongi haduk mentah. Utau blay balapan play. Ya kalat kabatmay. Hagajing syakri jongi. Anu play bala. Ban ra kajing penkendo. Ya kadonot jong gitu. Dibangi berkat. Kimlong kita. Kinung aiman sim ya kajing syakri jongi. Ndon kabamla. Baru play jongi. Namar kata to what Sheptieng. To Kren. What Sngap jarno. Dep ya kajing kot jong play. Kajing yalanti jong kajing yang paro. Len kerkui ka kajing slok na katin kajong. Nakamanta ka buram kajong play.